Yero try ki para banget bat ki dear viewers syawang kan ni ka kubor ka ban pentip syafi bangidan ya ka ying jing duai hajaya lans nolin hani jidu penduai ki bapang ki basitam ki basyate ki ksut ni bor baman kumjuru miju yarap ban ele yang ni ka jing plapap bat ban be no itu ki mensim baman ki ba pensakut ya pi ha ki pop mo ki jingban ki jing kerdu ki nu bat da ka jing ai jong oblai da ka bor men sim khu ya kertang jong Jesus Christ ki jupen be ki men sim baman bat kumju ru ki ju train ba pinlong ki senran jong Jesus Christ ti pilak ban sim ki nambangan sai ha ka ni ka description jong ka video jong ka title jong ka video berong tem tang aku ban keren no ka ka bang aku ban keren mentang ka dai ka pop jong ka jingbam sngongu bat ka jing sarang kini ki artli ki pop ka pop jong ka jingbam sngongu bat ka jing sarang kaya khlek lang kini ki artli ki ba ublei u isi ba bat om tang kata ba shibun ki beriu jong ublei ya ki ba ublei ula penan kam ublei ula sei ki la le shibun ki kamba hanrai bagi dan artli kini ki pop akila hap no bat bun ki melak ban kishu ka jing bam sngongu bat ka jing sarang tong ini petwa nado ingin pet ya u Lucifer kumno ulang ha baning kong tong ini pulina kitab Ezekiel nang ba arpanyo kong kumno nak kalnong ka kitab Ezekiel nang kalnong ka ba arpau pra kan kaum no Ezekiel arpau pra kat ka ba khatlai kong meladan ha Eden ha ka kper ublei umau kordor baro ulalong ka jingkop jongme usardios utopas bat u diamond u beryl u onyx bat u jasper u safir u emerald bat u carbuncle bat ka ksiar ka jishna ki kanjeri jongme bat ki tangmuri jongme kaladan hame halaka sngi bat la penlong yame la tayar ki melalong u khirup bala sale bat u bakka bat ngalabu yame kumta ba melalong halor ulum bakhut jong ublai melayat sharum shaneng hapadang kimau ba meding melalong janai halaki lenti nadu kata kasngi bala penlong yame hadu bala syam ya ka jing bam hak hame da ka jingbun ka jing khai jong me mela pendap ya ka pedeng jong me da ka jing lek bor mela lek pop namar kata tengala brat no yame kum ubasang na ulum ublai pangalat penjat yame ko kherup ubakka na pedang gimau wa meding kadono jome kala meng kadono jome kala meng namar ka jing itana jome mela pensni wela ka jing start na ka daw ka jing perna jome ngala brat yame ka kendau ngala bu yame ha khamat kis iem bat kin shu khmi yame da ka jing bun ki jing bam hak jome ha ka jing bam hak ka jing khai jome la le ben sang ya ki jaka wa kentang namar ka tang la penmi ya ka ding na pedang jome kala thang du ime ba ngala pen kala tpe yame halor ki khendau ha khamat kita baro kiba ya khmi yame baro kiba itu yame ha pedang ki ken jaban re kin lengo yame mela kala long ka jing iting bat man am long shu lano ru tong ini pulis na ka kitab u Isaya ban kalnong ka bas khat saw khat ka ba khat ar ter kumnu melahap na beneng kulur syai ukhun jong step kumnu la atno eme syaka khandau ubala jupen dam len yagi jat benri timala ong halaka donut pan ngan kiu syabenang ngan kentiu yala ka khat hanang gi klur jong ublai bat ngan syong halor u lum ka jing yaseng hagi bakut phang syatai ngan kiu shalandat kilo ngan ong kum uba ngan long kum uba hajrong tam pan ansa pan hiare me syadu jok syadu trai jongka liulong kita ki bayo i yame kin ya khmi shan yame kin ya perkhat yame
kita ong de uni ubriu balapan khanyu ya khandau ulapan ki ya himau balapan long ya ka perthai kum ka rikla balapan kelon ya kisnong jongka ubam syamla pelat ya ginong sak bendi syalaki ye pi kani kadai ka jinglong jong u Lucifer nang bakani ka jinglong ong pi ladang im chat ba ngaru bakran nakani ka YouTube ba kran ngahap check ba ngahap kala ka bamut man ka por hap check namar ba kani ka jinglong Lucifer kadi ka jinglong ka bam sngongu ba ka jinglong ka bam meng ka jinglong ka ba ka pride ki khat bat am tang ta ka de ka jinglong jang jing bam sngongu pai u blei ula thau yu lai thu bandai ya ru ka me ding de gi jan kop jung ni ka tani ka u de uba bhabri uba dan ka bor dan rain udan ka jingbam sngongu ya lau nong tha ni haban khami thu ba para bangai Lucifer mshimla dan kata ka ayuma man ong kata ki pop aurea ni ki pop klem kami thu spang ni henry kadai ka jingbam sngongu ya lau nong tha kadai ka jingbam sngongu ya ublei ubla tha udan kata ka jingku arha na tambe kita kata udan ka jingbam sngongu war ka jing sarang ulak kwa ban long kat ublei wangan kiu shalom lum pan wangan kiu pan timala ong halaka donut ngan kiu shabnang ngan kentiu ya laka khat habnang gi klur jong ublei bat ngan shong halor ulum ka jing yaseng tigi bakut phang satai ngan kiu shala kilindat ngan long kum ubahajrong pat ka competition tadang i ka competition spirit ru haka ministry na ka haka perthai mauni Lucifer dan ya kani ka jinglong ka karakter mangyambat kami tu ba ulah syok no pa ha bau bleu syok no udang dan ka bor ban pen kelumar gi bri padang bau dan udang dan ublei ha bau la thawe no nginap kami tu para banget nginap yet el dengar hap yet el diu ba keren nang ni tang ublei ula ai ki beri jong ublei le si ula ai phi kabor ban be ksu ban pen khia ai ki bapang ban yalap ya ga gospel ula ai ka bor phi hari tung ini kami tu ba hadongi dan em ya ka jinglong ka jingbam sngongu ya ublei bat ka jingbam sngongu ya kita ki ba ublei ula penen kam ha ka jingem jong phi ladang im sngongu ya ublei tikana ba kan sadan ru ka jingbam sngongu ya ubriu ladang imdan ka jingit kembau Jesus Kristus wang tumen iet ya utrau bau blai jomina do ka donut baro na do ki jingmut perkat baro na do ka men sim baro men iet ya lau para marjan kumbam iet yaldi ka jingit ya ublai kasdang syo ka jingit kasdang syo ka jingit na ublai ngimla ban iet ya para bariu ladang im patlak ban iet syo ya ublai ngap yo ya ka jingit na ublai nang ta kum juru ladang imdan ya kata ka jing sngongu ya ublei kan sapawe kan ka jinglong wa pimdan ka jing sngongu ya ki para bariuru kapawe namar balai ka jinglong ublei kadai ka jinglong ka bakut no ladang imdan ya kan ka jing sngongu namar Lucifer doi woi bal hak no ubla du no ya kata ka buram pa udang pen kelumar dong tau blei umbang no ya kata ka gift jengfi ka jing let's say pidang lak ban be ksut pidang lak ban pen khiak i bapang pilak ban le iki kamba handai kam dei shu da kamen sim ka basngongu yo traji su kam dei shu da kamen sim gari kamen sim ka basngom ni haban changa kuran yala diru ni habang yala haban syak yal diru pam tang ban yu ngipet na kitab jingkhenru ngipet na kitab jingkhenru kumno ba datan ma ini puli naka kitab jingkhen kalnong ka ba khatn riu jingkhen khatn riu ni pet kumno udatan abiram bat ukora haba kiele persya ya Moses pet namar kimdan ka jing sngongu Moses de way bau blai ula pendan kam ya banlek kuno banlek pelat ya ki
ya ki khun Israel nakari Egypt ublei ulai ya ka ikhtiar hau Moses bon long ulida bon long unong yalam bon long tawan ban syarai kini ki khun Israel ringin pet jayu ya u Korah dongin puli ka jingkan nang bakat riu tiu Korah ukun u Ishar uba ukun u Kohat ukun u Lebi bat u Datan bat u Abiram ki khun shenrang u Eliab bat u On ukun u Pelet ki khun shenrang u Ruben kila ya Shatbut bat rengkat bat Arspa san pau ngot ki wei pat ki khun Israel ki rangba jong upat lang ki badan nam hakat dorbar ki beri ki badan buram kila yang Ahmad Moses tikila ya lumlang persyak yo Moses bat persyak yo aran kila ong ru hapi haki pi shimti haladi khambun haba pi yoi ba upat lang baro bakut wei pa wei bat ba utrai ru udan hapadang jongki balaite pi pen kentiu ya ladi halor upat lang jong utrai ti haba Moses le slow ya taula habdam la khmat la kren ru akora bat hau pat lang jong u daong la shai un pen i utrai ya uei ubadei ujong u bat ya uei ubakhut bat ya uei ubadei panwan hajan jong u na ba ya uta uba ulajit un panwan hajan jong u tapi hang ni uni ukora Abiram ukora u Abiram bat udatan bat kila rebel kila ini persyak yu Moses kila wan rak saar spa san paungut bat pitip ke ka baja ba kini barok laingot bat barok kita ki san arspa san paungut kalaja kumno ka khandau kala ang bat kala bam ni kini kila le persyak nang namar blai kim dan ka jing songu yo blai ning kong kim dan ka jing itu pau kim dan ka jing songu Moses laya lam ya ki nakari Egypt la pelat maraun re kim dan ka to ka jing songu blai la pandan kam ya Moses yo aran re kini laingot bat arspa san pungut kila pen ki ya kita giwei arspa san pungut ru pat khat balai puai ka ja ayu kini bat kalaja kat ba sudang wai no ya ka bakran ya kini kitin baro bah kata ka khandau ka bahapo jongki kalakat arliang te kata ka khandau kala ang ya la ka sintor bat kala ngut no teli ki bat ya ki yeng jongki bat ya ki brio baro ki baya dailang hau kora bat ki ya ki mar jongki baro te maki bat baro kat ki baya dailang ki jongki kila lat hiar im hadujok bah kata khandau kala dam halo jongki bat kila yap du no na pedang tapat lam tigi Israel barok kila beladan barok saudang kila phat yap no na ka jinglan nyar jongki na ba kila ong ba yo ngut no teli ka khandau yangi bakala mi no ka ding no try bakala thang du ru ya ki ars pa san pau ki bal aingu ya kata ka jing ibi thang tu try lakran Moses doang to kran hau Ilyas arkun waran lingdo ba un ra no kita ki ba pliang ya ki pi kadika jing ele persyak kadika jing bom sngongu ngodong nin hap khmi tu para banget ni hap khmi tu ngar hap khmi tu hatungi dan em ya kadika mensim jonga jing sarong kamen sim jonga jing le persyak kamen sim jongka jing bom sngongu ngodong blai pet bahaya ka dokno jong le se para banget ublai ula pendan kam yang ai ula yarap yang ai pi lengba jongnu ma lengba pi hakani ka khendau ru in hakani ka khendau bangi em ka binang sa in hapet baru ki khun ki khna samla pi dan ye ki kemi ki kpa hatu pi dan em ka jingbom sngongu ye ki kemi ki kpa kalak banlong leksi pilak dan ya ka jing pen em ru hari ki kemi ki pa jong pi 4 yo ya ka jing pen em hari ni de ban dua ya ki bangin iet ki am dai ban yele persya am dai ban dan kamen sim jing sngongu jing bom sngongu kila ri kila pejak ya pi ho ni dai ban yang ha ka jing sisa ngam ong bangin ya menjur ha ka jing bom sisa ladaki bahayang basam ki kemi ki kpa ki 4 mat ya ka jing pen em bat kim
kim yalam shautrai ka khtin jong trai ka ong tu ko ngu ya kimi ki kpa jong pi hautrai mo hautrai tingi di ban ko ngu hautrai hendrai wat lada kim pat yo jing pen empat kam dei bangin keren ban yaki kam dei bangin shui jendat untuk ngi dei ban sngongu e ka bau bleu la bu mengi hap bandan kata ka mensim jong jing sngo rit ho ni hap keren da ka jing i ya ka ka bakile ka bamdei kat kum khtin jong blei ni hap ban keren jing i la da ki bahayang basam ki bala ki bamdei ki bam pat yo ma yo Jesus Christ ho ni hap keren ki da ka jing i da ka jing sngo rit amdei da ka jing sngo meng kum juru la da pidan e blei la bu ifi ya kita ki kmi ki kpa ha bakan jam mensim hatu pidan kani ka mensim jonga jing sngongu ne kadan ka mensim jing snngomeng habo blei la pendan kam ya pi kadan ka mensim jonga jing ele persha ni hap check bai kani ho ngong ni dei ban yang ha ka jing sisa jonga nongrem kutin jong blei nganget bangi lada kadan kanu ka jing sha yalam bakla de ka bamdei ka rum kutin blei ni dei ban keren ya ka jing sisa da ka jing i Henry da ka jing it da ka jing snowman but kmi tu ba u bleu ayo aran bat ya u Moses bandan ya kani ka jing long dong ya lam Henry kini kila pen ki ngana pi bat u bleu som bahaya ka u Jesus Christ ru wang bau la pen khia kan mau gitu ki sipau ngot kinyang bapang yang tholi Henry ki ban kublei u Jesus Christ ki ban ai ka buram shau Jesus Christ dan tang uwei na kita ki bapang yang tholi kan mau hatungi pendan kam ya ublei komu ATM na komno ni ban kmi tu ba hakapor bagi jenjar hakapor bagi ni pendan kam ya ublei tang komu ATM Henry habo blei udawa ya ka jinglong sunran udawa pi pinlong sunran jo Jesus Christ udawa ka pi kalat no yu kan ka jing mensim jing bom songu ka jing penlong ya blei tangkum ku tau ATM kan mau para banget yo gi penlong ya blei tangkum ATM kum ju ru para banget ngakuran ni da ka jing syai la da ki brio jong blei ki ba blei la jit ha ka jing em kila duai pi na ka jing benta ka jing pen khia wapila yo mat ya ka jingkia ka bakan jado handai ha baki keren ya pi ya ka jing sisa jong ka tin jong blai ki keren ya pi saka jing pen kala ka bomot ki keren ya pi saka jing pen baptis ki keren ya pi bapi dei ban ko ngu ya ka tin jong blai handai pi sukwa tang ya ka bakan jado wapi sedang ban keren persyak pen ban ki lada ki keren ya ka badai na tin jong blai ka dei ka mensim jong ka jing bom sngongu pi let's see para banget yo ngidan ngi hangar ngap chat ya kata ngau ni let's sing yo ngidan ya kata ka spirit of entitlement kai gani ka spirit of entitlement bangadai ban yo bet oh ngan pendan kam baklai gi brio ngan chulet bet ngan pendan kam bet iki kat baman ki di ban le bet ka ka bang ong ha kani ka dei ka mensim jo ka jing sngo meng ka mensim jo ka jing bom sngo sibon man tagi kena samla ki khun ki khun ki bom sngo thu su ki penlong ni ki kmi ki kpa kum ki ATM ki dawa ni ki kmi ki kpa ki dawa ni ki kmi ki kpa ki kran ba ki kmi ki kpa ki long tang kum ki ATM jo ni stangkat no ngong ladap kani ka mensim ka jinglong ba pidan ka sapenjat api labu ya ki kmi ki kpa bakin syarai api amma pin pendan kami ki kum ki ATM da slow tu bau isi blai ya ni ka jak jinglong ngiri ban slow ya ki kmi ki pal jong ki bala ri ki bala pecah ini wat mat ba pin ya salam wat mat ka ego yang pi ka ni ka dai ka spirit ka bawan na Lucifer ka boleh persyak ya blai maka ni ka juk ka spirit ka trai kena samlam da ka trai ka mensim elek persyak ka mensim kuara ka mensim ka jingbom sngongu bangadai ban yo bat ka entitlement spirit pinumpai shano ki kimi ki pa jong pi ki la trai shitam ban pen he pen sani pi su yo suk ngon pi bat pi sedang mendawa pi sedang mat yu kani ka dai ka jingbom sngongu ngon
Nakuran bet ya jing syai ni ngamburi namar bangai i kan ikan penjat ya jat menri kan penjat ya ki long ying long semru ka penjat ya ki badan ha ka ministry ru kelada pila ya kan duk ru ya ki kmi ki kpa ki ba kenja men sim ublei ula penan kam pila sedang man san kan ma wan dan ka men sim jong jing songu ningkong ya utrai ubala pen em ya fi bat kum juru haba pidan kan ka jing slongu ya utrai Yesus Kristus pidan ru kan ka jinglong ka ba slowret ka jinglong ka ba slongu ka jinglong ka ba ya ka kum khtin jong belai let's say pila ban kam start ni ki kimi ki kpa let's say people la bandan kata ka jing ai ka ba kam start ni ki kimi ki kpa pidan ka jing ai pila nang kam start Henry wat kelat baki belai ula bu ya ki kemi ki kpa jong pi bakin sinsha bakin rifi wat uji sukres pai wat uji sukres udah belai la ya tu pinda puli ni gospel lah baki Mary ba Joseph kila let yet you haba ula jak lai singi la ya tu to ba ula tu wang bangale ya kam jong belai Henry shim ula panhapo aki berkat udah belai ula nang ni ka jing semua uret unang yang katakan jing semua uret baka tahu belai ulah kentiu halor wat lau deu belai perkat mapi kini tang kimi pandri udan yang kan jing semua uret hari mentaki beriu gila duk no yang kan jing semua uret pat kristin jong belai ka city je lada belai ulah pendan kam pi hero you try pila bandan ka jingdang jing start ka bakam krau ban yiki kimi ki pa kata ka mut bapin sarong bapin kan biet yiki pin kam ya ka jing semua uret ha watlah belai ulah penem ya piru lek segi kemi pan pi kim pat mat ya jing penem ri pim dei bandan kata ka jing men simbam songo iki kila psala pejak pi di ban duai na mentaka jing penem pi de men keren ka jing iet kanan ka jing Aisyah kum juru haka jing ya dai ka ba kenja men sim la pidan ya ki ko dan utang woi kupau bah benang rengan ong le people wang pimdan sibun ki kpa kadan kani ka ba ki la yalam kidan ki nong yalam ki bela yarap epi ba pinyo ya jing kala ka bamut ki bela penduai ki la penbek sut ki la yarap epi ban pen baptis ban yalam ak tin jong lain rei haba pidan kani ka jing men sim jing bam songu le sipin kam yo ka bor ho ban bek sut pi myo rei la da ka dan kani ka jing men sim ba slow men pinumya tham tan se jenga kan poi tangkat tu kat ni ba pinsa belai upat ya kan dok not kadan kam ya kan ni pen kam apa ka kilong komuni abiram bat datang kim dan ka jing sumu ki pen ki se gi bai city se ya bru nong bakhat lai ka khat ka ba nyau pai ka ong no ong tu kan mau ya kita ki balas sensyar halor jong pi ki bakala keren pi ya ka ketien belai dah kaba perkat ru ya kaba kut ka jing em jongki to pin ya pertu bot ya ka jingat jongki uji sukres ulang uju hinnen menta bat si bom jukut pi wat syak ban rong no ya pi dagi jing hikai ba pier bakla namar kata kalong ka ba mentoi ban pen scam ya ka dok nut dah ka jing ai am daki jing ba maki bakita ki ya ki ba am shementoi pika keren ni batang tang pat kathot makhat nyau ong to ko ngu ya kita kinong yalam jong pi batu pan hapo ya di haki namar kita ki syarai na ka benta ki mensim jong pi kum ki ban saai jingkhen bakin yo le ya kani daka jingkemen bat am daka jing sosi namar kani ka bam mento ya pi pat ka keren syai ka tin jong blai la da pila yo ya kinong yalam ki ba it ya ka tin jong blai ki ba it ki bala ya rap ya pi kok ngu yaki yang bagi kai wan shua lapi yo kanu ka jing kai ka ba compare ya keren shot ki wat pat ayu namar ngala bani i kumni hake jing ya nanti jong aku musnran ngala i kini ke bayale persya ki snap yaki jing hikai ki bamdai bat hadin ki kelam no ki kelan no kim dan kidan ka mensim jaga jing bam sungu ki ublai ula penyang ki ula pendan kam ki ban yalam kila pen kya ki bapang kila be ki sut kila dan ka bor ban duwairu henry bakadan kani ka jinglong ka karakter
kabam pendam ka karakter ka badan ka jinglong ka jingbam sungongo kimia selam para banget ngar ong hap check LD mdei tang banga kuran ya pinrei au blai ula bensyai ngah ni banga dan kaman kuran gidan kaman ya trei lang ngimla ban ya marwai ngimla ban le hi marwai wat ngar bat yang ketinjau blai para banget ngamla ban ya marwai ngadan lang bat ki senran ki baya dua yang ki bahabang adan ka jinge na ya thu iki bakin dua lang ngadan haka jeli baki kerlang pimla ban ya jingai marwai pimla ban le hi oh what pidang shong shit tentang pidang dan haka jing ram gajing shong shit pisngo ban le para banget ka jingya lenti seran ka dai ka jingya lenti marathon wat mot pinya sispa mitar ka basu sprint met ni hap dang train ya ka jinglong jong ya ka karakter jong ka wat let slow thu bakla ya jing ai jong ublai ya ka bor jong ublai bapin pen khia ing bapang pin be msim man pin iya ka bor jong ublai wat let slow thu ya kata bat ya ka karakter ni ka jinglong jong i dang hap ban train ngar nga keren ya di maka jinglong jong kampat janai menta ngarang hap ya kata ka jing marathon man la kasgi ka jing puli ketin jong ublai ka jing pin ko ngo ka jing ya kenduk lang kata ka de ka jinglong marathon ka karakter jeng idang train gila ban le sibun ki kamba roi ka karakter ka dan kamba kata ka jinglong jing em ga maman la si ka jing adai bigi beri ka jing adai yang asam ka jing adai hatu ngal janai ngah makran ya kata kubur mengampak janai ka hab biya eru blai udang hab snia te wat ya da ka jing smauret ya haka jing pen ilang kibala dapi kuak banyak jengai ya ka jing pen ilang kinong yalam kinong syarai kibau bleu la bu pi hangno ba pidan hangta haka jing syarai hoi ngamnet ba ngidei banyak ba kinong syarai pet ngam keran ni ba kinong syarai kiba miak kat kum ketinjong blei de ba syulek dan bor kiba kontrol ya ka tu ngam keran pin hap an smau tu ba ngam keran siapang ka kontrol lani ba pin syak kontrol lagi beriu dau bensim umam dai jong torai kadi wai pat ladi kim hikai ya ka jing sisa hanrei ga kuran ya ki brio jong ublai te prabangat ki ba ublai pila yo la lut sisa da pop ublai la pendan kam sisa lai sisa ta ki kam ba lai sisa ba haba pi ki psai pi kidan ka jing ya pi kidan ka jing ket kiana betaka bensim makran ya kita ki leaders haba ki ublai la bu kita kila pendan hakanu ka kanhun pidan harai lada pim sngau thu ya gani ganong brim pile persya na pidan ka jing sngau meng ka jing sngau khrau ka jing sngau bangala la menta pinum ya jengai para banget pinum ya jenga ya keren ini ka jing i kum ju yang haru ngitung ini kala ka bamut lang da ka diga jinglong jong Lucifer da ka diga jinglong jong datan kora pot abiram da ka diga jinglong ka bampen kaba snow baka para banget wat ai baka jing pensle kan kambun ya ka karakter dan diberi jong lagi belakran yang ni yo atrai wat ai baka ta jing pensle kan kambun ban ya ka jinglong ai baka jinglong jong ni shwa kan tai ho trai asawat ka jing pensle ka dan kam hanrei kam shu kan ka jinglong ka karakter jong ka bau bleu dang trai ni hak man lut ni mensim competition lai eu tu syakri jong bleu bawa kham kiu kwa ban compete katar kam dei ka ban bleu compete apa lagi ministry compete kani kau kamwan au bleu hanrei ni atai ka hima jong bleu kan kam mensim jong jing bisniru lai tu wei ubri jong bleu lakiu la bisli la pihun bau kiu kata kam dai ka jinglong jong bleng ini ban ya tai wei kam lei la digi kiu ru ki trai syakahiba jong bleng ini ban duai su kan bikin kam kiu su namar la dagi kiu ki job mensim syakahima jong bleng te bleng dia tan dia dia pihun para banget tu dia kami tu bang tu dia duai ho bleng bau bleng ini yo ya kata jing slow ret ho bleng ngap man duai na kamenta jong pi na mata ladiru ngap man dia duai ngap man dia kami tu ba ka jingya cendran kam dei tang sisdam arsdam laisdam ka dei kam jalan ngimpat tip nang ni ngidang ya tau bayai de hanu ka bakut
Tongi in yet ya la ka jam ka do nut. Yo bigi dan ya ka dinga jing bam pendam ka jing sarang. Ya ka dinga jing bam sngongu. Yo ngi mon da ka do nut ka ba khut. Ka jing khut ka do nut ka mot tang ba ngim ngila lat nagi taki pop kwa berai pop pet film jaklea pop aurea ki pop ai ki badan kamut tang ita ka jing im ka ba khut thau ya ka do nut ka ba bet ka ba le ai da ka jing bet ka do nut. Oh, kabam dan ka jing thit jing thang kam bit sim jong ka jing bam ya ma kam dei na ublei ka jing bam ya ma ka dei na kuran ni ba ka dei bandan ka khut ka do nut ya ban khut ya ka do nut man la ka si to parmet na men taka buram jong try ya ro try da share da like da subscribe in video ku blei sibu tong ni dua ina try ji suka da dua yang ka sri kan try ji subu kodor. Try bahkan dekat ketin jauh belai kan penkendu yang ingin try leksi dan kita belai ulah pendan kam rela hak no try jisu bukan kita hak no namar kita ni kan jigbab semua kajing sarang kajing elek persyak try jisu bukan try kau juru yang awak keren ketin dengan YouTube bangan check elek kajang kajing im try jisu yo leksi dan gini jiglong kibarang hak pen khut kan try jisu bukan lah penret hak jang mi kan try jisu mami men pau ya ka ega badan ka do nut tro jisu syamang in syap ti ngemi batrai tang mamiu bade ban yo ya ka jingero ya ka burap ke tro jisu min nang manlong ko miu ba mami kan tro jisu badan kata ka jing sauret wala madan gi kpa ki bakken jado ki ba ublei ula ah mi wala malong ublei ndre malanang ban penamret haki kan tro jisu bakodo kala dan ka por tro mamelet tro jisu lai sngi kan tro ndre la ya thu ma pendam haki kani ka pau ka jing smauret ka jing long si sa jang oblay kan tra jisu bukodo yarap yang hiru kan tra jisu yarap yang hilang piwei kan tra jisu ha ka kerteng jang jisu Kristus wana Nazareth tra amen but amen God bless you viewers.